Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kawei ka trok LP kaba don u number ML12 2702, kaba kit piat bad kaba mih na Nongstoiñ ban leit sha ki thaiñ border, hynne ka step phyrngap jong ka 20 tarik u Rymphang 2024, ka la hap bad thung baji sha riat kaba dei hajan ka shnong Kenyong kaba hap ha South West Khasi Hills District. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, ki nongshong shnong jong ka Kenyong ki la ïathuh ba ha kane ka trok la don arngut, u driver bad u nongbud, bad ha kane ka jingjia baroh arngut ki la mynsaw. Katba u driver u la kham mynsaw jur, la pynkit noh wut wut sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar. Katba ïa u nongbud la phah sumar ha Civil Hospital Mawkyrwat, ïa u driver ba ñiah ïa kane ka kali la tip kyrteng kum u Splendor Snaitang, 26 snem ka rta, uba na ka shnong Kenyong hi. Ka dei ri bakla ayo, yan ikar la kit 7 ton dei ri bun ta jan noi. Ya ha jan noi. Ka dei bakla driver da noi. Ka long kla brum de sini ka. Kynro i mau mala de. Ang kata ki la sarang. 2702.